U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un sa leit jngoh ïa ka Jammu and Kashmir na ka bynta ar sngi. U Modi un sa plie ïa ki projek kam pynroi bad sam ruh ïa ki shithi thungkam sha ki samla mynta ka sngi. U Myntri ka tnat kam bar ri u S Jaishankar mynta ka sngi u la wan poi ha Colombo kum shi bynta jong ka jingwan jngoh jong u ïa ka Sri Lanka. Ka sorkar ka la rai ban kyntiew ïa ka minimum support price lane MSP na bynta 14 tylli ki jingthung. U Myntri ka tnat textile ka sorkar pdeng u Giriraj Singh mynta ka sngi u la ïakren bad ki nongmihkhmat ka Textile Industry Council ha New Delhi. Ka sorkar ka la pynsangeh noh ïa ka eksamin UGC NET jylliew 2024. Ha kaba ïadei bad kane yn sa pynlong da ka eksamin bathymmai ha kaba ïa ka jingpyntip yn sa sam la ka jong.